Kawe ka kinhun na kiseng 8 Mariang, kablatip yaka, kumka Alliance for Sustainable Green and Clean Nature, ASGCON, ringga kajias nok tilang, bat ka Meghalaya State Pollution Control Board, Forest and Environment Department, jaka Sorga Jilla Meghalaya. Kalarakhi ka sngikirapang jaka May Mariang, kablatip kumka World Environment Day, kablaboro yaka phanga baong, ending global plastic pollution. Kaseng hagati kasngi kalapan longro yaka jing thong dieng paraga jokapor kala ajang hikairo kumnu ban yakun yakaban pendu jai no yaki plastic ne khamtam e kumnu ban pindu na yaka jing pendan kam plastic hagati kasngi ba pen kraw rani range forest officer West Castles District Nongston ulalong kumukong san ringkat Jason Ralong uba Eric Harsentil project coordinator jongka ASGCON ubati as Shangrit Shongkonor ASGCON bat kiwe da yakati ka jalang lapanlong hagashnong tinrong walado kaweni kishnong hagathay nongknum West Castles District malapanya yakati ka jalang du ba smalling stars imle sordar kashnong tinrong walado adu por bakidang redhi kimla banchu he shu sanklam dan nong sumar lese ha klaw ha batapru pindi i bakidon ki deng kisi kibayeng kibala he asan kituru kat no kiyakun para deng para bat ki plang ki ken bat ke bakin yo sei yala jong shalor te kumta hi hagani ka jingele jong ki dia kanu telisho ki la yap no don ki sembai ki bla sha kai do ko don ki bla sha bam no ha ki sim ki do don ki bla sha bam do plang do kumbat te tang katu kan ni na barang gitu ki sembai ki bami na weu dieng tang katu kan ni ki poi ban long ding ba ding san te kata kalong ke jikisha jong kamariang pi haban yakun ban im te kumtahi kini ki ding ki ba pintu mentakas ngiru pinhaban sumare ki larapim pin khoj larapim pin ice ball larapim ai jing sumar kini ruhi kadang ya kapor kin poi syaka jingyap takadaw larang kumtahi aku aban ai kata ka jingmut epi ba pinrakhi kan ka environment day om tang matakasni henry mankasni nang ba om tang matakasni henry mankasni ba pini sumar sukher ya kita ki ding ki ba pintung nang ba kan long khrang ba kan ka jingrakhi jong pi matasni ka jing pelut por jong pi matasni kan long ka ba sei so te kata kalong kawai ka bang kwa ban ai jing mut epi ba pini prakhat te kawai pat kaliang kwa ban tu ba te kawai pat kaliang kalong ba ya kini ka mariang jongi hakani ka mariang jongi ngi em hakani kum sibenta jong ka mariang hangni kidon lang kiwe ki kinja jing imru kum ki ding ki plang ki kembat ki sim ki do ki mrat ki mreng bat bun jat ki kinja jing em ki bangi dala ki jong ki kembat ru ngimla su bani te kumbang ni hakani ka prtheng idon ka hok bat ka ban im ban roi te kumta hiru kita kiwe ki kinja jing imru idon lang kataka hok ban im ban roi takadaw nga kwa ban ong pi ba pinya dalong ka bala ba pinya sumak sukher lang ya kita gi ru kumanta kum yaki ding pin sumak kumta hi yaki sim ki doru ba pinya sumar lem